Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist. Kane ka jingkylli kaba une u Pharisi u kylli ha u Jisu mynta ka step, ngi ruh ngi hap ban kylli ïa lade ha kane ka sngi. Kumba kylli ma u ha u Jisu, ngi hap ban kylli ïa lade mynta ka sngi kine ki jingkylli. Hato phi ïeit ne em ïa U Blei? Hato phi ïeit ne em ïa u Jisu? Hato phi ïeit ne em ïa u para marjan jong phi? Ngi hap ban kylli ïa kine ki jingkylli ha lade marwei. Ym dei tang ban kylli ïa kine ki jingkylli, hynrei ngi hap ban ai ka jubab ruh kumjuh. Hato nga ïeit ne em ïa U Blei? Hato nga ïeit ne em ïa u Jisu? Hato nga ïeit ne em ïa ki para marjan jong nga? Lada ma nga ma phi shisha ngi jubab ïa kane ka jingkylli, khlem pep ngi lah ban ong ba ka jubab ka long kaba fail. Ngim lah ban ïoh pass mark, ïoh lehse lada ngi correct, lada ngi peit khmih ïa ka jubab kaba ngi ai ïa kine ki jingkylli. Hato shisha ma nga ma phi ngi ïeit ne em ïa U Blei? Hato ma nga ma phi ngi ïeit shisha ne em ïa ki para marjan? Shisha ko hynmen ko para, ka long kaba sngewsih haduh katta katta. Lada ma nga ma phi ngim lah ban ai ka jubab kaba biang ïa kine ki jingkylli. Haduh katno shisha keiñ ka long kata ka jingdonkam kaba ma nga ma phi ngi dei ban jubab ïa kine ki jingkylli. Ka jingaiei ka jingkyrkhu kaba ma nga ma phi ngi kwah ban ïoh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka shong ha ka jingpyndep hok jong ngi ïa kane ka jubab kaba ngi la kylli mynta. Lada ma nga nga ïeit ïa U Blei, lada ma nga nga ïeit ïa ki para marjan ki jong nga, khlem pep ka jingaiei ka jingkyrkhu ha ka jingim jong nga kan sa wan urlong. Lada ma nga ma phi ngim lah ban ïeit ïa U Blei, bad lada ngim lah ban ïeit ïa ki hynmen ki para ki jong ngi, kita ki jingkyrkhu, ki jingaiei kiba ngi donkam ha ka jingim, da lei lei kim wan urlong ha ka jingim. Kumno kein nga lah ban ïoh ïa ka jingaiei na U Blei bad na kiwei, lada ngam don ka jingïeit ha ka jingim jong nga? Lada ngam ïeit ïa U Blei, kumno kein U Blei u lah ban ai ïa kita ki jingkyrkhu kaba nga, kaba ma phi phi donkam ha ka jingim? Da lei lei kin ym wan hiar, kin ym urlong. Kumno kein nga kwah, nga khmih lynti ka jingïeit, ka jingaiei, ka jingbha, ka jingsbun na ki para marjan ki jong nga, na ki lok ki jor ki jong nga, haba ma nga ngam don ka jingïeit ïa ki? Haba nga ngam don ka jingïeit ïa ki, kumno kein nga lah ban khmih lynti? Kumno kein ma ki ki lah ban ai kane ka jingïeit ïa nga? Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi ko hynmen ko para, ngim lah ban ïoh ki jingaiei ki jingkyrkhu na U Blei, ka jingïeit na U Blei, ka jingisynei na U Blei, lada ma nga hi da lade ngam don ka jingïeit ïa u. Kumno kein nga lah ban ïoh ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingbha na kiwei, lada ma nga ngam don ka jingïeit ïa ki? Bun sien ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ngi long kumne. Ngi khmih lynti ba U Blei un ai ïa nga kaba nga pan. Bun sien nga khmih lynti, nga dawa na u ba ma u un ai ïa baroh kiba nga donkam ha ka jingim, hynrei da lade pat ngam shym don ka jingïeit kaba shisha ïa u. Ïa lade pat ngam shym don kata ka jingburom ïa ki hukum kiba u la ai ha ka jingim jong nga. Ïa lade pat ngam shym lah ban im kata ka jingim kaba ma u u dawa ïa nga ban im. Haba ma nga ngam leh ïa kine, kumno kein, ko hynmen ko para, ngi lah ban ïoh ïa kine ka jingaiei na U Blei, ka jingisynei na U Blei, ka jingkyrkhu na U Blei? Kumjuh haba ngi peit ïa ka jingïadei jong nga bad jong phi bad ki hynmen ki para ki jong ngi bad ki para marjan ki jong ngi, ngi kwah ba kiwei kin ïeit ïa nga. Ngi kwah ba kiwei kin burom ïa nga. Nga kwah ba kiwei kin ai ka jingïarap, ka jingkyrshan ïa nga. Nga kwah ba kiwei kin sngewthuh ïa nga, hynrei ïa lade pat nga khaprep ki khmat. Hynrei ïa lade pat nga khang noh ka dohnud ka jong nga. Nga khang noh ka mynsiem ka jong nga. Nga khang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga ban sngewthuh ïa ki. Nga khang ïa ka bor jong nga ban ïeit ïa ki. Haba nga khang ïa kine ban leh ban ïeit ïa ki, kumno kein nga khmih lynti ïa kiwei. Ngi khmih lynti, ngi kwah. Lada kiwei kim ai ïa ngi, lada kiwei kim sngewthuh ïa ngi, lada kiwei kim ïeit ïa ngi, pynban ngi tim ïa ki. Pynban ngi kynnoh ïa ki. Hynrei ïa lade pat ngim long kiba kloi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para ha kane ka sngi ngi hap ban sngewthuh kein ha kano ka rukom ngi dei ban ïeit ïa U Blei, ngi dei ban ïeit ïa U Blei bad ban ïeit ïa ki hynmen ki para ka jong ngi. Kumba ngi ïohsngew, U Jisu u ong, ngi dei ban ïeit ïa U Blei nyngkong ne shap eh naduh ka dohnud jong ngi baroh. Kaba ar, ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka mynsiem jong ngi baroh. Nangta pat u ong, ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi baroh. Bad ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka bor jong ngi baroh. U Jisu u khlem ong ïa nga ïa phi, ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut ka jingpyrkhat, naduh ka bor jong phi, hynrei baroh, baroh u ong. Ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud jong phi baroh. Ïeit ïa U Blei naduh ka mynsiem jong phi baroh. Ïeit ïa U Blei naduh ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi baroh. Bad na ka bor jong phi baroh. Kaba mut, ka jingïeit kaba nga, kaba ma phi ngi dei ban don ha U Blei, ka dei kaba pura. Ka jingïeit kaba ma nga ma phi, ba ngi ïeit ïa U Blei, kam dei ban don jingsdang ne kam dei ban don jingkuit. Kam dei ban don kata ka jingthew, lane ka jingong, la biang ïa nga ban ïeit tang katne. Nga ïeit u tang katne. Hynrei ka dei ka jingïeit kaba pura, ka jingïeit kaba khlem thew, ka jingïeit kaba ym don jingsdang, ym don jingkut. Kane ka dei ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ban ai ha u. Ko hynmen ko para, ka mut aïu kein ka jingïeit kaba nga ma phi ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud jong ngi. Naduh ka dohnud, kaba mut ka jingïeit ka jong nga ïa u, da kata ka jingsngew briew ka jong nga, da kata ka jingsngew riewblei jong nga, da kata ka jingkwah ka jingthrang jong nga baroh. Ngi don ka jingkwah ka jingthrang naduh ka dohnud. Ngi don ka jingsngew kaba mih naduh ka dohnud. Ha ka jingsngew briew jong ngi, ha ka jingsngew Blei ka jong ngi. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong ïa nga ïa phi ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei bad ngi dei ban ïeit ïa U Jisu ha kane ka rukom. Ai lut kat kaba ngi don. Ka jingsngew ka jong phi ka dei ban don ha U Blei. Ka jingsngewbha ka jong phi ka dei ban don ha U Blei. Ka jingkwah ka jingthrang ka jong phi ka dei ban don tang ha U Blei. Hynrei bun sien pat ma nga ma phi, ka jingsngew ka jong nga ka jong phi ka don ha kane ka pyrthei. Ka don ha kane ka jingsngew muja jong ka pyrthei, ha ka jingsngewtynnat jong ka pyrthei. Hynrei U Jisu u ong em, lada phi don ka jingïeit ïa nga naduh ka dohnud jong phi baroh, ka jingsngew ka jong phi, ka jingkwah ka jingthrang ka jong phi, ka jingangnud ka jong phi, ka dei ban don tang ha nga marwei. Hato ngi don em kane ka jingsngew Blei ha nga bad ha phi? Hato ngi don em kane ka jingkwah ka jingthrang tang ïa U Blei? Hato ngi don em kane ka jingangnud tang ïa U Blei marwei? Lada ma nga ma phi ngi dang don ka jingangnud, ka jingsngewtynnat, ka jingsngewbha, ka jingkwah ka jingthrang ïa kane ka pyrthei, kaba mut ngim don ka jingïeit kaba pura ïa U Blei. Hooid shisha ko hynmen ko para, ka long kaba eh ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud ka jong ngi. Hynrei u khot ïa ngi, hynrei u dawa na nga bad na phi ban ïeit ïa u naduh ka dohnud jong ngi baroh. Kaba ar pat U Jisu u ong ba ngi dei ban ïeit ïa u na ka mynsiem jong ngi baroh. Ka mut aïu ka mynsiem ko hynmen ko para? Ka dei ka mon ka jong nga ka jong phi. Ka Ka dei ka jingïeit ka jong nga ka jong phi tang ïa u, ka dei ka rai ka jong nga ka jong phi tang ïa u marwei hi. Hato ma nga ma phi ngi don ne em ka mon ban aiti lut ïa lade ha u? Hato ma nga ma phi ngi don ne em kata ka mon ban ïeit ban shakri tang ïa u marwei? Hato ma nga ma phi ngi don ne em kata ka rai ba nga dei tang u jong u ne tang jong ka, jong u marwei? Hato ngi don em kane ka mon? Hato ngi don em kane ka rai ha ka jingim ka jong ngi? Ngi hap ban kylli ïa lade ha kane ka sngi, ko hynmen ko para. Ngi shim ne em, ngi don em kane ka rai ba nga long tang jong u marwei? Ym dei jong kane ka pyrthei, ym dei jong kiwei, ym dei jong ka jingsngewtynnat, ka jingsngewbha jong nga, hynrei ka rai ba long tang jong u marwei. Nangta pat u Jisu u ong, ïeit ïa U Blei na ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi baroh. Na ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi baroh. Ka mut aïu ka jingmut ka jingpyrkhat? Ka dei ka jingtip, ka dei ka jingkynmaw jong nga bad jong phi. Kaei kaei kaba mih na ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi, ka dei kata ka jingïeit kaba U Blei u kwah ïa ngi ban ai. Kaei kaba mih na ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, sa shisien ka wan biang ka jingïeit. Sa shisien ka wan biang ka mon. Sa shisien ka wan biang ka rai. Sa shisien ka wan biang ka jingsngewbha, ka jingsngewtynnat ka jong ngi ïa u. Sa shisien ka wan biang kata ka jingaiti lut ka jong nga ïa, ka jong phi ïa u. Kane ka dei ka jingmut ka jingpyrkhat kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin leh. Lada ngi don ka jingmut ka jingpyrkhat, ko hynmen ko para, da kata ka jingïeit jong ngi ïa u baroh, khlem pep ngi lah ban ïeit ïa u naduh ka mynsiem bad naduh ka dohnud. Lada ngim don kata ka jingmut ka jingpyrkhat kaba pura ba nga long tang U Blei, khlem pep ngim lah ban don kata ka jingïeit ïa u naduh ka mynsiem bad naduh ka dohnud ka jong ngi. Kane ka dei kaba U Jisu u ong, haba u ong ngi dei ban ïeit ïa u naduh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi baroh. Kaba khadduh pat U Jisu u ong ïa nga ïa phi ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka bor jong ngi baroh. Ka mut aïu ka bor? Ka bor ka dei ki sap ki phong ki jong nga ki jong phi. Ka bor ka dei ka jinglah ka jingkot ka jong nga ka jong phi. Ka bor ka dei kata kaba ma ngi ngi leh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Da ka bor met jong ngi, da ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, da ka mynsiem ka jong ngi, da ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Baroh kaba nga leh ha ka jingim ka jong nga ka mih na ka bor. Nga leh na ka bor. Dei namar kata ka daw, haba nga kren, nga kren da ka bor ka jong nga. Hato nga pyndonkam ne em ïa kane ka jingkren ka jong nga na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingïeit jong U Blei? Ïoh lehse nga pyndonkam ïa kane ka bor jong ka jingkren ka jong nga ban ïeit pynban ïa kane ka pyrthei. U Jisu u ong, lada phi don ka sap ka phong ban rwai, phi dei ban pyndonkam ïa kato ka sap ka phong ka jong phi ban pynpaw ba phi ïeit ïa U Blei. Lada phi dei uba don kata ka sap ka phong ban kren, phi dei ban pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei lyngba ka thoh ka tar ka jong phi. Lada phi dei u briew uba nang ban ïeit ïa kiwei, phi dei ban ai kata ka jingïeit kaba pura jong phi ïa kiwei. Lada phi dei u briew uba don ka sap ka phong ban shad, lada phi don kata ka sap ka phong ban kyrshan ban ïarap kiwei, phi dei ban leh ïa kane. Ko hynmen ko para, kane ka dei kaba U Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin kylli ha lade bad ngin peit ngin khmih ha lade. Lada ngim pat don kata ka jingïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, naduh ka bor ka jong nga ka jong phi, ngi hap ban pyndep ïa ki. Lada ngi kwah ba U Blei un ai ïa ngi kita ki jingeh ki jingkyrkhu ki jong u. Ko hynmen ko para, to keiñ ha kane ka khyllipmat ngin puson ïa la ka jong ka jingim, ngin peit ngin khmih ïa la ka jong ka jingim. Jar jar mynta duwai, jar jar mynta pan ka bor na U Jisu. Ngim dei ban long arsap kum une u briew uba wan ha U Jisu, uba wan ban kylli kaei ka jingïeit kaba khraw. Ngi tip ngi sngewthuh kaei ka jingïeit kaba khraw. kaba U Jisu u la ïathuh ïa ngi ha ka gospel mynta ka sngi. Ban ïeit ïa U Blei bad kumjuh ruh ban ïeit ïa ki para marjan, ban ïeit ïa ki para briew jong ngi. Ngi dei ban ïeit ïa U Blei, khnang ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa nga bad ïa phi, un nang ai ïa ngi ka jingïeit, un nang ai ïa ngi ka jingisynei ka jong u. Ngi dei ban ïeit ïa ki hynmen ki para ka jong ngi, khnang ba ma ki ruh kin kyrkhu ïa ngi, ba ma ki ruh kin peit kin khmih ïa ki, ba ma ki ruh kin nang ai ïa ngi kata ka jingeh ka jingkyrkhu kaba ma ngi ngi donkam ha ka jingim. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.